College Uni Kibro Station 4 te kane kalong ka jingbatip nam ta ki nong yele kai sports haka athletic bahkan don ka selection trial nam ta jong phi ban yo ban ripsan ni kami klia ka second North East Olympic Game RJR ka ban long ha Shillong hi nadu ka live putrik Oktober nadu ndru tarik November te kandon kane ka selection trial tang nam ta ki nong me klia ma kane te kinu ki ba kwa ban simanta mau ka tarik ande haka arp sau tarik September ka jaka ka depo sai nihu campus pihak penpoi hapo nihu kampus te pihak register yala de shwa kadon kaling sabu hapo description pihak register shwa yala de ka last date kandai R4 tarik September pihak register shwa yala de mo claim register penjenjar katu kasni ba pen yo pan yala kai te kandon ki event kandon mo kandon ka under 20 bat ka above 20 years kita art 5 te ki event kandon ka 100 200 400 meters 800 meters 1500 meters 5,000, 10,000, high jump, long jump, short put, take a 4 into 100, but ka 4 into 400, mixed relay. Kita ki event baru but under, but above. Te nam ta kan ebde phe ban ra iki certificate jong phi la nek ID man pin shisha mo ya kasnem ko jong phi. Ta ka porowan ru pen biang lopa ki sapti mare ki GTA bro phe pan biang. Te phe pan poi ka tega jaka kan ru baje. Hapo sai ni hu campus. Te kane la biang la khot ya baro mo kane ma selection la da pidei na West Coast Hill ne pidei na po Janja Hill ne pidei lang no nuru la khot lang nam ta baro nam ta kane ban jedik player ban yo ripsen ya kame khlia yo pinsaong ba ngimtip ba khot yang gi khot tang ki SM kane kam dei tang ki East Coast Hill kane kan dei ya baro marba ban yo ripsen ya kame khlia te sakan mau ka tarik kan dei arf so tarik nam ta ka selection trial ka last date ban register bade kan dei arf tarik lingba kaling mo ngalabu kaling te ki bade under 20 phaban ra ik certificate jong phi bade above phaban ra ik ID ne certificate ro ban pen sisa phaban ra ha to sngi tangine ki jong tip khuleshon